Pardok hagaban kong so panay ngo ayo blay hagaba sai sian pat ola panay siyambang yapi pat komjor ngi pat ba iwe iwe te hagini gisngi nakaleng chong pi pilada pan I ya ka video chong kawai kelong yano sam hagaba kami bapri ka thiapang hap dang jing puot chong kamet hap dang jing sat ka jing tarha hagaba daweng ya ka jan ru ka tu ka do kala bet lang kalong gaba ima ka ba ishar ka isha hadu kata kata Henry ka khon bapri kala shu hapan pej bad yam bad jauh mat namar ba kam syam la satia aban syam dawai lan pan ra sha chaka sumar namar watang ka bamru teng teng abun ba kimyo papli tingej ba bon pleng chong pi pilap community ya kani ka video ni kani ka jinglek ka chongi ha ka ba pej ka e ka ba pin salap bat ka e ka ba pin sayo sngo kani kan long shisha ka ba pan kandet ya pi wei namar ba